Are you ready? Sound check, one, two. Kumno phi long? Ïohsngew, kumno phi long? Ïohsngew bha. Represent Kabiria Shillong. Mon paralok, mynta ngi dang ïa ap sa iwei paralok ba ngin leit. Bad ba kham komik mynta ka sngi ka long ba ngi shah invite ban leit concert, ban perform, ban ïa rwai. Te ïa peit ïa kane video, phin sa ïa, ïa practice bha, du studio la ma. Sa ïa peit ïa kane video namar ba ka dei ka video kaba ngin leit rwai concert, phi la da leh style phong kut rong. Concert. Ym dei ka suit, namar kut rong te ngi dang ap iwei paralok. Peit bha namar peit shaduh ba kut namar phin sa i ba phin sa tem guitar u Shutia bad u Biriam sa rwai ha ka mic. Ka dei ka World Music. Dei u ba lead, ba da ka ban lead. Ka dei ka World Music Day. Tang ba ka por ba ngin upload kane video ka slem, tang ba ka tip ba ngin leit ban celebrate World Music Day. Thank you guys. Te mynta nga ïa poi, ngin ïa adjust ka bek kali khyndiat paralok. Nga rah ba kiet kieng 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 ba khlaiñ. Stia, ready. Nga la bam kwai, nga la pia tip ong pia bam kwai. Bam rwai sibel la bam kwai syrenda. Em ha bam kwai ba nong rwai ka ha bi. Keret nen. Ka ba ka sngewtynnat ïa ka long ba kane ka jaka kaba ngi ïa wan mynta ka dei ka skul kaba la pynheh pynsan ïa nga bad, yep, Saint Paul School, kane ka dei ka skul kaba nga heh nga san naduh dang rit bad ka dei nangne ba nga pass matric ba nga sa ïoh ban leit klas shasor. So, me dang sniang. Nga long senior nga ïa me. Kan tam klas me nga to. Guys, stay on. We'll go and see what happen next. Mar senior ruh ne ngi ïoh da kawei ka seal. Kan pyni phi ka seal ba takra thikna. Te shnong ta. Flip. Kane ka seal ka mut ban lait ïoh rung. Te ngi leit mynta shapoh ngi peit kaei kaban don hapoh ba ngin ïa perform. So, yes, look at this. Koi, kita dur jong Shutia bu bire. Shutia. Oi. Peit mung peit. Eh, khan ïa nga. Te mi sngew na mi eh ka dur la jong te ba wan tai. Eh, khan ïa nga. Abang apa ïa jong, eh, khan ïa nga. Te, oh, mo pli eh kata ka don hangtai bad ngi wan mynta ka sngi ban ai jingrwai pyngleh rah du mait la jong na ïing. Yes. Ïa peit haduh ba kut. Practice tiam ni. Hok sha. Nga la piap bad bylla bad sngi ruh ban rwai. Te peit haduh ba kut bad ngi ei kumno ba rwai. Me poi kloi lei mynsiem tang briew pat wan. Ni no, wa pat poi kloi. Me ban join. Jo. Me don. Start ïa ka por. Apa? Ka dei biang ïa ka por. Ym ju dei ban nang kiba. Ne kam tai. Ka bat ïa ka por khnang ba kin kin ïa bai. All the best. Ngi dei ki conveners jong Music Committee, te shuwa ngin kyntu ba ka sngi ba wei ngi thaw jingduwai wa program jong ka lagi. Ngi thaw jingduwai. Kumno phi long? Ym ïohsngew, kumno phi long? Ym ïohsngew bha, naduh mynne nga shong ne khmat ki don ki shibun ki artist kiba la rwai. Bad nga ïai tang u Albert ba host nangne rem bad kiti kiba rwai kiba pynsawai ïa ka sur. Hynrei na ka liang jong phi sha nga khlem ïoh sur, ïohsngew khyndiat ruh. So are you ready? Like that. Are you ready? Oh. Khyndiat ha kane ka por nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad. Uba la ri uba sumar ïa ngi tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad kumjuh ruh nga sngew ban ai khublei i wat ri parish priest im don shuh hangne, nga ai khublei parish priest kumjuh hi ïa ka parish Eucharist Jingshai Marbisu baroh kawei. Bad khamtam eh ïa i Bah Desmond lyngba ka kynhun ka jong i kaba la ibit ïa nga bad i paralok jong nga ba ngin don bynta lang ban ïarkhie lang bad phi sha ha kane ka por. Kumba phi tip bad phi ithuh i lehse bun na pdeng jong phi sha bym pat ithuh. Ngi wan hangne kum shi bynta ban represent lane ban ïeng hangne ha ka kyrteng ka Biria Shillong. La ju ïohsngew ta ka kyrteng? Ki ïaleh ki Biria Shillong. Dei nang rwai ba shu rkhie dei. Dei nang rwai dei Biria Shillong. Ki ïaleh kita ki Biria Shillong. Oh, ym dang ba ithuh i. Ki ïaleh ki Biria Shillong. Ani don kiba ong ba ñiah kali, don kiba ong kiba bat shabi. Ong bha, ki ïaleh ki Biria Shillong. Ita, sngewtynnat bad nga ba phi sha ruh phi ïa don lang bad ngi bad kumba phi ithuh ïa i lyngba i video lyngkot. Katba la i program jong i ha kane ka por ngin ïa pynlyngkot. Te khyndiat shuwa ba ngin ïa sdang ïa kata ka item kaba ngin ïa ai. Kumba ngi tip mynta baroh shi taïew ka dei ka World Music Week. Bad mynnin ngi ïoh ban rakhe ïa kata ka World Music Day. Te khyndiat i jingkylli barit ïa keiñ ka music. Mano ba lah ban jubab? Ka mut eiñ music. Sap eh ki attend gospel concert, music week, tang bym dang tip ïa ka music, ka meaning jong ka music dei ne em? Ngin sa ïoh ban tiam jai jai tok. Te khyndiat ruh to lada ym don ba tip kaei ka music, shu ïathuh ïa nga kaei ka jingmyntoi ba ngi ïoh lyngba ka music. Rah kti mano ba tip? Kaei ka jingmyntoi ba ngi ïoh lyngba ka music? Ka jingkmen. Kaba ar. Ka jingrwai ka pynsngewsih. Nga tharai tang kiba break heart, nga tharai ki sngewsih mo. Ta kaba lai, kaei kaba lai, kaba ka jingmyntoi kaba ngi ïoh lyngba ka jingrwai, don ba tip? Ïoh shad, kata ruh kaba dei. Kaba saw, kaei ba tip? Ka bun bha, kata kaba saw pat kaei ba tip? Kaba saw ngan ïathuh noh ma. Ka jingmyntoi kaba ïoh na ka jingrwai kaba saw ka long kumba ïa celebrate mynta gospel concert, ka jingrwai lyngba ka jingrwai ka dei kawei na ka communication kaba ngi lah ban pynpaw ban ïaroh ïa U Blei U Trai jong ngi. Dei ne em? Dei na kata ka daw ba ha ki ïingmane ruh ngi ïa don ki jingrwai. Dei ne ym dei ne? Kata kaba kongsan tam. Na kata ka daw ka jingrwai ka dei kawei na kiba kongsan tam ha ka jingim u briew, khamtam ba ngin ïa ïoh ban ïakren bad U Blei. Te khyndiat ha kane ka por ngan ai small introduction kumba shu ong noh ha ka ktien phareng. Ka kyrteng ba shisha jong nga ka dei Gil Sylvester Langstieh, ïa wan na ka thaiñ Sthie Sharum ba la kham jngai, 20 tyngka bai kali da leit nangne ha. Bad ïa nga la shu ithuh kum u Bah Biria. Bad une uba don syndah jong nga u dei u Bah Shutia, guitarist Shutia. Une u dei uta u nongtem uba nga la shu pula syrkhei bha une ba ïa wan lang bad nga kane ka por ka. Te ha kane ka por jait ba ka dei ïa ka World Music Week kumba ngi tip, ïa ruh khlem ïa wan thyllei, ïa prepare lyngkat bad i jingrwai. Kwah sngap? Jubab sha kane ka side wei. Kwah sngap? Kane ka side. Kwah sngap? I klai nang rwai ne, i klai nang rwai ne. Lada don ba kwah kiba don shabar ne kin ïa rung noh la mar ba Ka jingrwai jong i ka bym pat ju don mano mano ban rwai. Ka last time ba ngi rwai ma i ha u snem 1937 bad u Eminem. Ha kata ka por pat don YouTube, da dei ba don YouTube, million view. Te kane ka dei ka sien ba nyngkong ka jingshisha la shah khot bun sien ïa i ban leit rwai concert kan tang ba ym ïa treh. Phi ïa, ym don ba la siew. Te ha kane ka por pat jait ba ka dei eh hapoh ka shnong hapoh ka dong. Ym ban se kan mynsiem ruh sngew ïeit ïa ka shnong ka dong. Kduk kduk ba ong tharang dil ki dhak dhak. Sa kut tbak wan ka wan shane sha, shane sha Saint Paul. Te ka jingkhublei ruh na ka i Bah Desmond ba la khot kyrpad biang ïa ngi sa shisien bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong na ka kynhun Bria Shillong ban ïa kiew hapoh stage. Lait na u kti ka snem 1937 ba nga ïathuh mynne. Te hashwa ban ïa sdang ïa kane ka jingrwai nga sngew ban ai khublei eh ba nyngkong ïa i Bah Desmond i ba la pynthoh shitom ka lyrics ïa i bad i ba la pynlut ïa ka por baroh shi taïew ban ïa practice lang bad i. Kumjuh ruh i Bah Duh Weldy i ba la pynbiang ki tiar tiam ïa i baroh shi taïew. Ym lah ban siew kylliang tang ba ngeit lyngba kane ka jingrwai kan pynhit pynshongshit. Kwah sngap noh. Thikna. Let's go for it. Ngi donkam kine ki mic ar tylli lada long. Ïa te ba la wan na jngai te. Hello. Hello, hello, hello. To ngin ïa long ba pynjarjar sa shisien. Lada peit ka kum dang guitar te la i thik kum superstar. Dei dei. Ka biang size biang peit ba da thaw da. Dei da. Oh, khyndiat, khyndiat, khyndiat ap. Sangeh te music. Hashwa ban ïa wan shane ïa nga don jingkylli ïa kawei ban rwai. Shuwa ban ïa wan shane baroh shi sngi nga phone, not reachable. Hadien me switch off, hadien kati me block ïa nga, balei me block ïa nga? Ngam tip, ngam tip. Ngam tip, ngam tip, ngam nang rwai te me. Da kaba me block ïa nga mut me nang noh ban rwai me? He? Moi, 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 moi. To, ai shim palat ïa ka por la kwah sngap ka jingrwai dei ne ym dei ne? Ha jingshisha kine ki guitar ym ju kham tiam ïa tiam ki ba la 80 lak shaneng. Sap ma nga pat ban tiam. Ha jingshisha guitar ba shu tiam i 80 lak beit tip kine te nga wan mon sur wan sngew ñiang kan. Sngap jar baroh khoit. Ngin ïa pynjai pynthli shkor ma ka jingrwai kaba pynïohsngew kane ka por ka dei ba shyrkhei ne ba shyrkhei tam. Sa shisien pat. Are you ready? To. Ngin sdang noh. Ka jingrwai kaba nyngkong shuwa. Ïa ka liah ba nyngkong ba ar shuwa. Nyngkong. To. Ba ar shuwa leh kham dien. Dien, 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 to. Ka liah ba nyngkong. Sound check, one, two. Hello, sound check, sound check, please. Music check, music check, check, sound check, one, two. Hey. Sound check, sound check. Are you with me? Are you guys with me? Sound check, please. Are you ready? I said. Sound check, one, two. Sound check, one, two, three. Sound check. Sound check, one, two. Ngam hun ne mic ba shu wah ne. Tem, tem, tem. Kum TikTok. Tem ne ni. Sound check, one, two. Sound check, one, two. Sound check, sound check, sound check. Sa kwah sngap ong tu mynne. Sound check, one, two. Khublei shibun ïa phi baroh ba la shah shkor jingrwai kaba ngi ai kyrteng sound check, one, two. Ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka por. Khublei shibun, phi lah ban download ïa kane ka jingrwai sound check, one, two napoh briashillong.com. Khublei shibun. Khublei, khublei. Ki wan mano mano pa? Ngi wan shi group. Ma nga, i Bah Dora, u Kit, bad Blak. Shane te i Bah ita shita. Like, i Bah, anything you want to say? Te kajuh, shuwa jong ngi la ïa mih shuwa kine. Bad la dei ki nongai mynsiem ïa na khmat. Te kane ka por join sa iwei kong Dora. Anything say? Anything say? Ni hapoh film ka dei te jingpariah hangne la. Nga don ei ban ong ba ngam don ei ban ong. Which one? Sa, leit suk tang ba ka poi phi shu la mih. Lei Bah Biria, Bah Biria support na por support namar ba 50-50 te kumba ong 50-50. Im ban ïa ïeit markylliang, ban support markylliang, ban ïa ai mynsiem markylliang. Ka dei kata ka jingim kaba ngi hap ban im mynta ka sngi. Tang ba ka jong nga kam dei ka jong phi, ka jong phi kam dei ka jong nga. No sharing. No sharing. Ïa, ïa, kumta tang nga shuwa wan poi ta. Ym long ra kata. Te ki jingdon jingem ruh khot nga kam lut. Kam lut. Tang ka jingïakyrshan mo marmar. Khublei shibun baroh khoit ki paralok. Khamtam i Bah Biria. Ngi kyrshan, une u legend. Une u ba ai shibun ki dialogue ba nga ïoh ban tuh ruh ki khyndiat. Mas pakai mah. Pakai mah tuh. Dah mulai. Te sa shisien ngi kynduh pat ki paralok ha Mawngap. Hello, nga ka sien ka nyngkong ma ngi kynduh i Bah Biria. I Biria bad ha pyrthei ruh, bad ha ki social media ruh, sngewtynnat. Ma, sngewtynnat ba ïalam tei ïa u. Te kajuh. Namar ba mynshuwa mynshuwa la shu peit, la ïoh idea tang kiti ba leh pisa ruh. Lo ta long ïa share lang mo. Support lang markylliang. Te phi wan mynta na shnong bad kias. Wan mynta na shnong. Block bha ma. Block hadam, te ka daw ngi wan na Mawtawar. Kham lait block. Katno ngut phi wan? Ïa wan san ngut. Te ka. Te kali hai. Em, sang kali hai. Auto. Auto. Kami ra. Kami le. Hamar biang hai. Hamar biang. Muslup. Muslup nanti ha. Iri le muslup sekendang ban. Mana? Si, cak man. Ciri muslup. Ciri muslup. Chong Hansom. Hello. La sdang plane mynta te muslup shuh ra. La sdang plane. Isa sha jan rut duriaw ine mar ki wan thut. Ani kat. Bad tang shu heh um ka mut ba ine la diaw mynsiem ba. Te da phi wan ka mut hap wan beit la ki lieng, la ki lieng. La ki chat. Chat. Ni tang por tlang lait kali. Ku budum thet kali ba biang. Hap bulang kali bad lieng. Kiti ki ba don, kiti ba don Android phone da shu da flight mode. Flight mode. Te, ta ba jeng. Jaka her ku biang mo merang ba mo. Jaka biang. Te kano ka kham ïa poi pyrkhat ïa kynduh. Nga ba shu shah kidnap beit da jaka bylla. Shu ïa poi ka poi shanui. Ban long kumta hap leit register pulit put put put. Nga suma ban ong kidnap mo, hap leit FIR. Au. Sa jil nga te la kut ma kyrmen ba Muslup. Ini nga tang nang krian nama. Sula dang peit nang krian. Nang krian. Mo, kam iya. Muslup beit kru da ka real video beit, da ka real life action beit. Te sngewtynnat beit kynduh i Marangbah Muslup bad kumba i ju i pyrthei hei ka min jong i hei ka dei ban pyrthei briew. Pyrthei briew, sngewtynnat. Namar ba ki bun kiba ka juk mynta lei kiba tension ba sngewsih ba. Tension, te jalut. Te jalut. Te ïa long ba ïa long da ka jingïeit ka jingsupport ki te share kiba peit hei mo. Share. Khublei shibun ïa phi baroh, dang ïa support ïa baroh ki artist. Ha Meghalaya ne da ki dei kane kane ki artist kiba phi itynnat. Dang ïa support ma khamtam para Khasi. Yes. Pynduna noh ki comment tynsi. Ei, dkhar bro bu nang Khasi, ïa leh lang. Mbe nang Khasi. Kham, kham, kham. Oh, phareng ro, phareng ro. Phareng da ïa nang Khasi. Te dei, te ïa. Khnang ban ïa ïoh kam kloi noh kti ka ktien Khasi ban ithuh. Ïa, khnang ktien Khasi kan rung. Kan rung, kan saphriang noh. Da pra mai sha. Tit, tit, dei tit, para tit, tit, ita ka mut. Lakut. Lakut. Tang se kynduh pat kawei ka sngi, ka mynta ka kynduh kaba kdum, lehse kaba kynduh kaba shai, ngin sa. One day ngin sa collapse bad ki Biria Shillong mo. Ngin sa kynduh. Bye bye. Peace. Te hangtei phi ïa Marangbah, hangta shibun bah. Sngewbha Marangbah, ba ïoh wah dur hangtei. Ani sngewbha, tengah sngewbha men mo. Ka dur ka ong malang aro ka don te. Ani. Ki briew ki la ba briew tam Marangbah, kumno ong malang. Tama mo, jingthaw ba kyrpang. Balei to jingthaw ba kyrpang? Long kita ka jingthaw ba kyrpang jong U Blei. Dei long kumno kumno ruh. Sarong la ka jong. Sarong la ka jong. Tip top. Jal, good night, paralok. Okay, paralok.